Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Khasi Seng Kmie mynta ka kynti ka la pynbna paidbah ba kan sa pynlong biang ha ka sien kaba lai ïa ka tamasa na Thymmei da ka jingthmu ban kyntiew ïa ka lariti bad ïa ki kam jngohkai pyrthei hapoh ka jylla Meghalaya. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor ha ka 5 tarik u Risaw 2024, u Bah E Khiewtam, u Bah H Kharmar bad u Bah D Suiam ki la pyntip ba ïa ka tamasa na Thymmei yn sa pynlong ar sngi kynthih, kata ha ka 26 tarik bad ka 27 tarik u Risaw 2024 ha Madan Weiking Jaiaw Shillong. Ha kane ka tamasa yn sa pynlong ïa ka put ka tem, ka rwai ka shad, ka jingïakop lukimai bad ka nai 14 synñia, bad nalor kata ki nongpynïaid ki la pyntip ruh ba ka kynhun na ka jylla Mizoram bad na Ri Lum Garo kin sa ïashim bynta ha kane ka tamasa kaban sa plie lad ïa ki samla ban pyni ïa la ki sap ki phong halor rynsan. Ngi na ka liang ka seng Khasi Kmie ngi don ban pynsngew paidbah ba kan don ka tamasa na Thymmei Festival kaba pynïaid da ka seng Khasi Kmie Shillong. Halor kane ka tamasa ngi ai khublei ïa ka Department of Tourism hapoh ka jingkylli ka sorkar jylla kaba la ai lad ïa ngi ban pynïaid ïa kane ka tamasa. Kane ka tamasa la ai kyrteng na Thymmei, Celebrating the Essence of Indigeneity. Ka long kum shi bynta ban kyntiew ïa ka culture, nangta ka kam jngohkai pyrthei bad kumjuh ban don ka jingïadei ba kham jan shuh shuh hapdeng ki paid ka briew Hynñiewtrep Hynñiewskup. Yn pynlong ïa ka tamasa na Thymmei ha ka 26 bad 27 tarik jong u bnai Risaw 2024 ha Madan Weiking Jaiaw. Lyngba ka jingpynlong ïa kane ka tamasa kan khring ïa shibun ngut ki paidbah nongwan peit kai, namar ha kine ki sngi yn sa pyni ïa ka jinglong tynrai bapher bapher ïa kiba dang pynneh kum ka shad ka put tynrai, ki sawangka bad la pynwan dur bad pynshong nongrim halor ka pyrkhat Khasi. Nangta kan don ruh ka jingbatai ïa ka long tynrai na ki riewstad kiba la dep ban ngam jylliew bniah ïa ka long tynrai, bad kan don ruh ka jingïakop pyni riam tynrai ïa kaba la khot ka lukimai bad u nai 14 synñia. Ha kane ka tamasa ngin ïohi ïa ka shad ka put tynrai kaba ngim ju kham ïohi shuh ha kane ka juk mynta. Kin wan ban ïashim bynta ym tang ki briew na sor Shillong, hynrei kin wan na kylleng ki jaka ba sha kyndong jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Shuh shuh ha kane ka sngi kan don ruh ka jingri jingbam tynrai bapher bapher. Kumta la wer ïa baroh ki paidbah ba kin wan ban sakhi ïa kane ka tamasa khnang ba phin ïoh ban ïohi ïa ki jinghikai, jingpynneh tynrai lyngba ka shad ka kmen, ka put ka tem, ka rwai ka siaw bad kiwei kiwei. Khublei. Ngi la sdang ban wanrah ïa ki jingshad, ki jingrwai, ki jingtem, ki jingbatai, kumno ban shna ïa ki duitara, kumno ban shna ïa ki bom, ki jingbatai, ki khlaw, ki tap. Bun ki bynta kiba ngi khot ïa ki briew kiba la ngam jylliew, kiba la tip bha ïa shaphang kane ki. Te ka jingthmu ngi ruh ka long ba ban create ïa ka platform, ban create ïa ka platform ban ailad ïa ki samla samla ïa ngi kiba don ïa ki sap bapher bapher ba kin ïoh ïa kata ka platform ban pyni ïa ka sap ïa ngi kata ka. Ka funding nga tip bun na phi phi mutdur ïa ka funding kumno ka wan. Ka funding ka ong 75% ka dei ka government funding, bad 25% ka dei ka Seng Khasi Seng Kmie. Namar ka por ngi kyrpad ïa phi baroh na ki media ruh ba phin ïa wan lang ban ïa sakhi lang ïa kane ka tamasa ba ngi pynlong mynta. Ba ki la bun ki festivals, ba ki kham duna hi ki festivals kiba pyni ïa ka lariti, ba kaba pynshai sha ka pyrthei shaphang ka tynrai. Kaba kham pher ka long ba ka Nathymmei ngi ïoh ban lum ïa ki kynhun na kylleng ka Bri Hynñiewtrep. Bad ngi kyntu ïa ki ban Batai lem shaphang ka shah, ym dei ba shu pyni ïa ka shah lane ka tem ka rwai ka siaw. Ngi kwah ba ki nongwan jngoh, wan peit kai kin ïoh ban ngam kham jylliew. Te kane ka long kawei ka bynta kaba kham kyrpang jong ka Nathymmai. Namar kum ka Seng Khasi ngi bun ki dkhot kylleng ka jylla. Bad ha kane ka kynti ngi la pynhiar da kaba khot ïa ki kynhun na Garo Hills bad kan wan ki kynhun na Mizoram ruh. Bad kin sa wan ai ka jingshah tynrai jong ki bad kin sa pynsngew ruh shaphang ka jingmut bad ki jingstad jong ka tynrai jong ki. Ha kane ka program ba ki la pynkhreh mynta u snem, em, ngim pat don tang ba ngi kwah ban kynthup lang ïa ki sports, long, indigenous sports. Te kane ka dei ka sien kaba lai ngi la nang pynïar shuh shuh, ngi la nang pynbha shuh shuh. Te ka jingthmu hi kan long ba kan kynthup lut ïa kaei kaei kaba long tynrai kaba ngi lah ban kyntiew shuh shuh. Ki jingmyntoi, ki jingseisoh, ngi la ïohi ba ki la nang ai mynsiem ïa ki kynhun kiba seng ban pyni lariti. Te hangne ruh ka la saphriang ym tang hangne ha jylla jong ngi, shabar ruh. Te ka daw ngi kwah ban ngin khot ïa ki kham bun ïa ki kynhun nabar ruh, na khamtam na North East ban wan shim bynta. Kawei jong ka Nathymmai, Nathymmai da phi translate kong, from the origin, from the roots. Te man kawei kawei ka jaitbynriew ki don ka thymmai la jong. Te ngi kwah ban ai mynsiem lang ïa ki para riewlum, kiwei bad everyone in India. Te nga tharai ngin nang pynïar ïa kane. Te ka jingseisoh ka long ka positive energy, kane ka roi ka jingbha. Ka phi sngew sarong bad phi kwah ban pynbha shuh shuh ïa la ka jong ka thymmai, ki riti dustur. Te kane nga sngew kane ka jing wanrah ka jingsngew sarong ka automatically ka manifest sha ka positive energy kaba ngi donkam ha ka imlang sahlang.